Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka senjuk inong sensyar shnong nong bin saus im ship. Kala pentep ya kajing sngok ya kajing syak takti jong acting sim ka hima nong bin saus im ship. Hakikatu kaningut ki brio ki badai na po ka shnong mauyam sim. Kabalaja ka arpu artari ubnai nai wieng arja arpasaw. Aba pai hakilat patai kubor ha ka sngining kong kata yo uba atai borlin nong lang presiden ka senjuk. Ula ong bakum ka senjuk ni penremjo da kajing le riu klau kabala kata amat yong ya keburam ke ijat jong kadong kathan hi barok kawai tang na kajing le klem buram. Shushu ula ong ru bahak bede baki kam sensyar khadar hagi shnong ki thau ngimla bantukla na kawai ka shnong shagawai bat ka shnong henrei kat ban kata akti kat ya keburam jong acting sim kalong ke aka ke bamla apriang. Ubatai borlin ula ong ru baka senjuk ka kentui ki bor ka an baki numdei ban le sting khnang bakan omyai mi ki bakum kini ki kam hadian habut habo kani ka dong ka than kam tam hapo ka hima nong mensaw kabade ka wei na ki than ka badang don hapning ka jing e ha ka bede baka jing ka japut hapning ka mikhalia bat asam ha ka juga po na kalyang ka senjuk kinong sensyar shnong ka kentu jor ya barok ki soda shnong bala da don kanu ka kam ka bakim sngo ya hap na sngo ya de ki kam balai penyat da ka hima kin sngo bha banya da ka linti ka an khna bakan ommi kanu ka huri hura ka penja buram ya ka dong ka than hi barok ka wei ngi kum ka senjuk kinong sensyar shnong ibahap po ka himan masaw temarsen yo iya kena ka kubor ngidap ka jisukhia ka bang isngo jak burom ya kena ka jing wan takti jong kini kibril be alam da u bak pastar mong silong ka di usim ha ka office rekam jong usim tan kaliang jongingi penram ya kita ki bala reklam te barngi penturu ya ki bor jong ka an amar ka jingbot din jongingi tibba kila pha ha da ka FIR te kentu ka bor an ba kin simkhia ya kana ka kam namar ka jing simkhia jong Hibreu jong ka an kawan ra ya ka jing suk jing songsangan ka dong ka than ka ba wan ra ru ya ka jing im rusai jong ka than te ya ki para saudara shnong ki ba lahap kum ki kenja nong sensar shnong ki kejari orang ba bala dom kino kam kemut ba ini ada kanti kabadai katum ka an rei kamdai bangin chu lek takti khamtam ka usim te sobat penpau hakana por bakum ka than ya menta bidang don hapadang kaji put bar ka asam te sibun ki kam bidang pen lejing mut bat kan ka kam pen bekput rei ka jia kum kana kam te nginom pediang bat ni penrem ya kateka jingle jong kinaki riurang ba na kateka than moyam sim